Hello my dear friend, welcome back to my channel. Ngasngoban na aku beli pi baro iwe padiwe ibala subscribe ya kan channel ko jonga. Minta ka step ngan peni pi bar ngora pi ko ga. Ka jingi thu khana jonga mo. Spang ka bay de ba kan ka por ka chuk ba manta. Ha ka ban ko ngasngoban ai ngo yo blay to kan ran ula don kat lem bat nga bat pi bat kumjuru but iwe iban page ni kan video jonga warang sungu blay bang ring kan surok ne rei ngan batai pi shwa mentang han soban ai ku blay biang sa sien ya pi biang iwe bau blay jing suk undaran kat lambat pi un sunran ni yang sam jong pi ha ki kam ki jam ki ba pi tre bat blay un kurkuru ya ki baro ki ba pi tre ka ba bahana ka ba batam sumaru ya pi haklinti ya jong pi da kajing bapidon gamen siam ban yarap ban support yakiwe komtaru kajing kurku pinyo national dead oblay trek rad un ai kre ka bakrau tam ba ngikum kibrio ngimla ban su kuliang yaki ba manu bala ban le ba ki ba yang ba sam na ri ki parok projor di manu ru ki ba yarap lani bale ba kinom do ya kata kajing kurku bat kadeng ka bainong ka ba he tam ha kajing siu kat ba midang im ha kane perthai ka ban kong kwa ban batai phi bali bang ring ye video hane step mentang kwa ban kentu ye phi iwe pa iwe le se don ki ba kham smart palat ban yang ban lek kai step ringam tak sngi ngalek kai step amdei parok unum stu bakla bang lek kai step tam tak sngi rei man ka sngi ngaju kai step ne hi sport spang tangba tak sngi so bangan ai ni video nomor ba menta plastu hi kapor kala de ka ayom ba kelawan kan ka telang por telang hi babuan hi ki kham suntunat banlik mare step banlik kai step nomor ba flap ru ula duna kum taun sui palang ala thait palat nomor ba kalti pe ke chngai ba na du na stay ngawan ngai thui phi na ru na po umpling kum tang wan ya sau ba jing wan ya menta hadu bang na poi hadu kan warang sui ngala an thai khnden la ya kchat warang sui ni video ru kala ban khi nomor ba plus thu hi nga mar ka ring ba ka ya artan ngasu ban thu pi perlok ba kane ka jing mare step bar ka jing le kai step kade ki jing bam ka ba platam na baro ki jing bam ka ba pi bam man la ka sngi ha ka jing im ka jong pi kane ka jing bam kade ka ba phila ban yo sisen ha ka jing im namar ba tang ha ka por step phila ban yo ekini ki leer ki ba khuj leer ki ba pongan bad kapen kayrap ru na ka jing pang ka jing stom ba kayrap ru ban ai ka por met ka ba klan ban phila ban tre kinunu kam le si phila ban ya kichat la ne phila ban le kinu ki ba phla namar ba ka jing kurkhu jong blei ka dei tang ka ne ka jing bam ka ba umdon dawai ka ba khle vitamin ke ru ka dei be ka dawai ka ba original ka ba blei ula kurkhu kerpang lingba ka jing don jogini ki diang ki sit kiler ki ba pongat ha next step ko ba mata masngo ban ai khublei phi lang baro iwe pa iwe ba nangni skhamate menta kala dei ka portalang se khieno bani ya step kaino spang sikanta arkanta phnya ka step ngamata phi kala dei ki jing kurkhu ba khra phi ya kamet ka phat ka jing ko jing khia jing phi ba dia ka kam ga jong phi ka ba pitre ha kane ka video ngasku ban ong phi ba phi hi kat kum kane juk bam thang am don kam than ni ban kren wala ka de yang aru pai kum tak sngiru ha ngapin don kam kane ka mobile network ndre ha jing im go jong hi ni play jing mut ben tang spang jong ka network ta ka network de ba she ni shong kai ru ni don kam ya ka mobile habang ya halti skin ru ni don kam ya ka mobile haba kilo ki jing bam ki bang bam ru kamlong shu ka jing bam ka batei khmet ki jongi let's say kinong thung bat kinong rep ru ki rep hakata kar kom ban yo di kloi ko bang shong no khlem da ben ya ki ru namar kai kat kum ka jing ya jong kapor menta ru ngimla shu re ban ap kam dei re kapor ba ong ba kaprthei ka sniu rei ubriu hi ui kai ban sniu nakata kadau ka saya bot nam kaprthei ngaskwa ban putip phi ba menta paro kicing bam ki bang bam sin ban biang phi da ki dawai sudah ki briru ki lakwa palat ya kasuk khlam da pen
ทัดยากบอร์เมดยากบอร์พาดคำดาเป็นไตรสตอมยากิกตีกิกจันเตกุมตากำระเกยกบัสงสิหากจิงอิมเตกุมตานักตุยพีอีเวบอีเวบายูอีอยากในวิดีโอก็จงบานังนิชมันพินิสดังโนเป็นเลยไกสเต็ปวันนุ่งสงวยลาเดมาพีบาจูสมาร์ทเป็นเลยไกสเต็ปมันลักสงิรูอันเรกันในวิดีโอจงก็ได้ตั้งบังกันชุบะไตเลมอยู่เลยเซดอนอีตุยเวอารมุดกิบัมชูเลยไกสเต็ปมั้งเตกันจิงเลยไกสเต็ปก็ได้กระไว้กับคราวตั้มหากจิงอิมก็จงพีปะหากจิงอิมก็จงอีลังอีเวไปอีเวนามารักุมก็ได้ไว้พินเลยไกสเต็ปอันนั้นดอนได้ไว้หากจิงอิมkajungi para kajing im kajung phiru baro te mentangan batai fi pe ngadon hakane ka dorison kane ka dorison kade po light core te mentang lawan kion tu op kumba play imne te kala jangas papalan te khublei shibun ngasu ban ai khublei biang sasin pi shobangan penkut ye ne ka video ko jonga te wanom ya klet ban sngap hadu bakut ba kana ka jingi kai jonga kamdei ka basniu ka de ka ba te la filai kai step ru fide ban lej skum kini ki jaka ki balong kendong ki balong ki baring bun ki ding ki siet kumni ngala banong umdei than skimin road e ba ya ki kali mo la se pila kitang kita dam kali ki jabo kali rupi ki surok ki lanti singkian rum ta kila jabo palat ki briru kim don burom don akor shu ki bam ki chips ki bam plastik ki paro ki bread ba hapo surok te kumta kam don shu ka jingkhuin te pi ya kai step kumni philai kai shi ki jaka ki balong surok snong ki ba kham kondong kham tam kum mangi sni shlai koru idang bas ka jaka ban ya kijan te khulei shibun ubleng kur khui pi lang paro i we khulei shibun parlok ba ye jonga te ubleng kur khui pi nak por chaka por ha ka jingya lanti jong pi khulei shibun tang ni ba khingdat ek video jonga ngan put no khulei